Shisien pat nga pdiang sngewbha bad khublei ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Bad kumjuh ruh nga kyrpad ïa phi baroh iwei iwei para Khasi bad khamtam kum ki para shakri jong U Trai, sngewbha ban support lem ïa kane ka channel jong ngi, lehse ka lah ban long kum kawei na ki lad bad ki lynti kaba ngi lah ban ïeng ha la ka jong ka kjat bad kumjuh ruh ban pynsaphriang ïa ka khubor kaba long ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por bad ka khyllipmat kaba mynta ngin bteng pat ïa kato ka jingïathuhkhana shaphang kaei kaba la jia ïa kito ki briew kiba la kren beiñ ïa ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang, nga kyrpad lang ïa phi baroh sngewbha like bad kumjuh ruh subscribe ïa une u channel bad kumjuh ruh ai ïa uto u notification bell khnang ba pynmih ki video kaba thymmai phin ïohi ha ka notification jong phi. To mynta ngin ïa sdang noh ïa kane ka khana. Ka Susa, u nongthaw jingrwai bad u nongrwai bad u nongthoh poetry bakhraw jong ka ri Brazil, la ong ba shisien ha kawei ka por katba u dang don ha kawei ka show hapoh ka Gymnasio ha Rio de Janeiro jong ka ri Brazil, katba u dang dih sikret, u la pynmih katto katne ka tdem sha ka lyer bad u la ong, Blei, kato ka long na ka bynta ka jong me. Hynrei phi tip kaei kaba la jia ïa ka jingim jong u? La ong ba u la khlad noh ha ka rta kaba dang tang 32 snem ka rta na ka jingpang ba ngi ong ka long cancer, lane ka jingpang bym pong ha u klong snam bad ka jingpang AIDS ha ka rukom kaba i shyrkhei bha. Te ka bynta kaba ar, briew ba la shna ïa ka jahaj Titanic. La ong ba hadien ba la dep ban shna ïa ka jahaj Titanic, uwei u nongthoh khubor u la kylli ïa u haduh katno ka jingkhlaiñ lane ka jingskhem bad ka jingshngaiñ kata ka jahaj Titanic. La ong ba uta u nongshna ïa kata ka jahaj Titanic u la ong da ka sur kaba sngewsih, u la ong, wat U Blei ruh um lah da lei lei ban pynngam ïa ka jahaj Titanic. Nga ngeit skhem kaba mih nangta baroh ngi tip kaei kaba la jia ïa ka jahaj Titanic. Bad la ong wat uta u nongshna ba long ma u u nongdesign, la ong u la ïap lang hangta hapoh ka jahaj Titanic ha ka por ba ka jahaj Titanic ka la ngam hapoh duriaw. Te na ka bynta kane ka por bad khyllipmat ba mynta ngan pynkut noh hangne, ngan sa bteng pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa phi baroh.